Hak jingim jung ki Kristan don lai tili ki bangi ong ki hok man blay lene ki hok mayan blay lai tili. But ya kini ki bangi siamru akasiti jong upodos apostol ka hakalan nong ka khat lai kasiti benikon jong apostol seki Korint laban siam kini ki lai tili ki hok jing blay dan ki hok mayan blay ti la pipe jang tu pinatip ki kita ki lai tili ka benikong ka de ka jinget ka baar ka jing kermen bar ka balai ka jing the lai tili kini te hakani ka no paisingi in ya pet ya kabalai ka jing ha ka tin pareng don artili kiktin ka way charity but ka way love, charity and love. Ha ka tin kasih intala penkela ni don tang ka tin jing Dengar penon kam, jaka jong charity, da kaktin kasih kajing sebun. Nama pipet haka dictionary parengru kade ka batai spang kata ka generous love, charity yang ka generous love. Tengi lak ban ong kasih kajing sebun. Te kini kilai tili ki mayan blay kajing ka jingkermen bat kajing sebun. Kini lai tili kilong kajing jong ki Kristan. Ni penya ya kajing jongi bat ni syania hakini lai tili ki mau bersiu. Dengi don kam ya kane kenang ba ngindu bi omat ya kajing don jong blay ha kajing ka jongi. Kane ka jing sebun kahikaya ngi kumne. Kene ka jing sebun kade ka hok jing blay ni ya ublay halor ki bara na ka banta ka jing man pha sam lai pusau dekat ke peningkong ko ong kumno ha paring bless the Lord at all times ko ong kumne ngan kerku yau try man lakapor ngan kerku yau try man lakapor tu kaktin kerku kemut hato ni kerku yau blay ne ublay u kerku yang ni kano kabade ni kerku ni kibri yau blay ne ublay u kerku yang ni ublay u kerku yang ni ti balay hang ni hakasam lai pusau kat iwe tho ngan kerku yau try man lakapor ngan kerku yau try man lakapor kamdei bangi kerku yau blay kadei kata ka jingle jongi ki bureu ban pendem mane yalade hakamat jong ublay habangi dem ni mane ya ublay ai yang jing kerku de na kene katau ba ni ong bakane ka jing sebun kadei kata ka hok jing blay da kaba ni yau blay na lor ki baro mut ya ki baro khoj ki wei pat ni no sedin ni yau blay kam tame ni yau blay na lor ki baro na kabanta yalade bat na kabanta jong ublay ublay ubalong bat ni ru ya ki para breu kumba ni yalade namar kajing kalong ublay uyo anis ong kumno mar kajing kalong ublay haba ngi ong ublay kamut jing haba ong jing kamut ublay kani haban sutu haba ngi pule ya kasiti baningkong jong uyo anis apostol pinsa sutu pule bun sin sutu ya kani jing ong kajing kalong ublay ulong kajing nangta ujisu upenlong yakane ka jing sebun ban da ka jing sebun ya kiwei ya ublay
kum ka hukum ka ba thamai yo anis long khat lai ngi kan ne u jisu u ai hangi ya kan ne kum ka hukum ka ba thamai kum ka ba hukum ka ba thamai khat lai pu sao ta phi pule u jisu u wang kum no ka hukum ba thamai nga ai happy but ke kata to ya it uwe ya uwe pat kumba ngala it ya pi kumta ma phiru phidei ban ya it mar keliang kene kade kajing hukum jong jisu ka hukum pathamai ti kene kade kajing im jongi ki kristan ka hukum pathamai jong jisu ban ya it mar keliang kumba jisu ula it yangi bat ulah hikai bat ulah ong ya kene bat uyo anis utho sah ya kene kaju kala nong hi la pipet ha ka khot ka baning kong la tho kumne ulah ju it ya la ki jong ki baladon ha ka perthei henrei menta un sapen i ba u it ya ki hadu ka bakut kadai chapang ka e ka tu jing tho tu kala nong kadai ka sngi ba hakajan mit ba jisu usaj kijat jong ki apostol pari ki sngi shwa ba unsa sha pen sitom bat unsa sha pen yam te ulale ya kane ngi pule nadu ka bani kong du ting sesutu ya ke jengmut ngi pule lang lada pila yo kalalong ka sngi shwa ka paskha u jisu ulatip ba ka por jong u kalapoi ba udai ban i no yakane ka perthei bat ban le chaukpa ula juit yala ki jong ki baladon ha ka perthei henrei menta un sapen i bau i yaki hadu ka bakut hi sem ai hang tu ka khot ka banikong kini ki tin tho la phira bible la jong underline yakene ula juit yala ki jong tapi ong u Jesu ulaju it yanga ni ong jam u Jesu ulaju it yanga kemud ayu kata haba ong u Jesu ulaju it yala ki jong ki badon ha ka perthei kemud nadu ka basdang ublei ula it yangi shwaba antau yangi ublei ula dep it but shwa ba unlet no na kane ka perthei haba ulawan kum ubreu u kwa ban pen i ba un it hadu kaba good hato don mano hangne hasla perthei bala ban i yapi hadu bakut don usamla ya ka samla utengah ya ka tengah yo tengah ki nong it henry ka don ka tin tang ba lada pi pendep kane lada pi menjukuran that rong yanga hakmat ki kur ki jonga hakmat ki khun jonga hakmat ki parlok jonga hakmat ki paratre jonga hakmat ki snong hakmat kumta terter te an said lada pi poi ying biang por lada pi mju yai bat ki we pat ki breu lada kumta lada ki don bun ki ken don tengi ki breu ngi ong nga it tang ba rei uble yangi u it hadu bakut pat shwa ba ngi ngin it uble ula it yangi de dan de ka daw hangne ula ju it yala ki jong ki baladon ha ka perthei na kata daw sa tho hangne henrei menta un sapen i ba u it yaki hadu ka bakut nget pilas ngutu ya kata de kene jing i jong uble yangi kalong ka ba krau hadu katne but u Jesu upen pau ya ka jing i jong u kpa jong u ya u but ka ba ar ya ka ne ka jing i ba ula yo no kpa u ong ya ki breu ba un it kumju kumba ma u ula it ba un it kumju kumba ma u ula it sala no ba khatsan
dekat bakandai nga it yapi kumba ukpa u it yanga to yaisa hakajing it jonga kumba ukpa ula it yanga uang te ukpa ula it yau jisu nang ta u jisu uang yangi it yau nang ta bangin it markeliang ka dekat ka bakat ar kulit dekat bakat ar ka hukum jonga kalong kane to ya it markeliang kumba nga it yapi kane gede hukum yangi iwe pa iwe bangi hap banle yakaba ni bunsin ni fail bunsin ni fail yakane ka hukum jong u jisu hande pada ni ong yelade ni de kristan haba ong kristan kamut ngade u kris hato kanosin ngikili yelade kanosin ngala kongu yakane ka hukum jong u jisu ujisu ulayo jing it na ublay ukpa ya kata ke jing it ba ulayo u it yangi nangta ha ka kedan balai nda ngilayo jing it na ujisu o yangi it mar keliang nangta kane ke jing it udai uso jongno ka jing it de uso jongno bikin ma Galatia san arpu ar mar khong pong uso jong mensim ulong ka jing it te tolak biang mar khong pong usok jong mensim ulong kajing it kamut kajing it udai usok jong u mensim bakut kajing it de usok jong mensim bakut nang ta cusu u Paulus apostol wikayengi sakawepat ban it kadai kajing pendep ya ka an ban it kadai kajing pendep ya ka an kemudian takaan lene ka hukum ke hukum jong ublay don sipo tuli ki hukum jong ublay ba don ar banta jong ki sipo hukum banta banikong hukum banikong hadu balai ban it ya ublay hukum basau hadu basipo ban it ya ki para breu sim sithi cha ki nong rom long ka bakhat lai wang kum ne wat ki dram a hano lai tang bania it markeliang uta uba it yalau para breu ula pendep yaka ain yesngau kajing pura jong ka ain ka song ha kajing it kajongi kene jing hikai jong Paulus yaki hukum menom klaim menom penyap menom tu menom ikwa bat ya kano ka weipat ka hukum lakan tuplang hakane ke jing ong men it yalau para breu kumbaya la de ke jing it kam jule snew yalau para breu namar kata ke jing it kalong ke jing pendep ain haba ngi pej saudong jongi ngi i kamtam hakini kisngi hakijing long jong kalong ying kalong sem ngi i haba ke jing wan bar ke jing don jong kalong ying long sem kasdang namar nikong yong badon jing it denom day lada don jing it ke jing kili kalong balai hadin don jing ya isi balai hadin don ke jing ya isi lada hapastang yong kade ke jing it lada kade sisa ke jing it katkum ke jing tho bakut te ke banjia ong kumno polus ong kumno dekat besipau kajing it kam ju le snew yalau para breu kajing it kam ju le snew yau para breu te lada don kajing le snew lada u tengah uwan haying u buat u kenjat kiuja u berngem pijar senam ya ka tengah hata kata kade kajing it ngateng ong kam deka jing it kum kita kajing le kepeni ba kam don jing it lada ubreu udon jing it nyin le rukum bau Paulus apostol utho syapang kene ke jing syong kha syong man sithi cha kinong Ephesus lenong ka ba san pe nomor pengakan syapang utanga syapang urang ba ngitingin pule ya kene ke dekat ke ba arpusan san arpusan Ephesus san arpusan korang ba to it yala ka tengah kumba ukris ula it ya kapalang bat YT yalade nakapenta jongka pe
urang ba, kupa, tengah, kurim. Da wang ya ka tengah kamut ule kumne ken. IT lade na ka banta jongka, mun IT la ka jingim, ulen lade, ule sitom lade ban man bha ka tengah. Ban long riu kuj ka tengah. Bahkan long ka tengah ka bahok, ka tengah ka bakuj. Bat ki kun ki bakuj. Katakan day jing it. Kemo ong Paulus hang ne stisaki Roman khat lai spo. Ka jing it kam ju le sniu ya lau parabriu. Namar kata ka jing it kalong ka jing pendep ya ka an. Mara ka an la thoru pin om penyap. De la dangi long ki bale sniu ya parabriu ngi la penyap ya ita ibriu. Di kini kini belong ke pasai. Apa ngikran sepang kajing it ngim day ban sengau tu bakala. Kajing it kam day tang kajing sengau hakamet. Kajing it kam day kajing sengau hakamet. Bun ngi ki breu kam tam haba ngidang ki samla bat ngidang samla ngi sutu bakala ya kene ba kajing it kade kajing sengau bangidon haka met bakala ladang ngis ngau tu kumta kade kajing ngau tu bakala hapareng don artli kiktin love and lust kia per pipa ngau tu pareng hang nenga trai pisu kata love and lust kimya day ruem kimya day ruem hapong kajing it kamut kane keba ngiyo jing hikai na ujisu pat kajing hikai na ki apostol. Hang ni ngia penejimut ya kajing hikai jong Paulus apostol. Dekat ke ba arpun riu, san Efesusan arpun riu. Ban pen kentang ya ka. Pening orang pen kuj. Ti habau ubriu ne ka briu, abing ong ik kemut ya IT ya lade. Nakta pen kentang pat ujisu lale ayusyu Paulus uang ula pen kuj ya ka daka bat daka ktin. Kumta ba habaun sim ya ka halade kan long ka balang ka ba pernai ka ba kuj bat ka ba klem to obria. Kane ken kata ka jing it ka ba sisya. Kane ka jing it ba sisya ba ujisu uai hangi. Habangi don ne kane ka jing it ka ba ublei ukpa ulai haukun ukun ulai hangi ki breu bat laong yangi ki breu ban ya it mar kiliang. Kane ken kan wanra jing pen im yangi. Kane kan wanra jing pen im yangi. Kajing it but kajing it sebun ka penlong yangi ban rakhe ya ki hukum jong ublei. Habangi ong it ya ublei kane kajing long jongi ban it ya ublei ka penlong yangi ban don ya kajing sngau nganom le ya kane nganom le ya katai namar nge it ya ublei bat ngatip ladang ngale ya kane kan persusi ya ublei uba it ya nga. Namar beleng ong kumta yangi ki breu nadu ba la seng yangi ban long breu ha po ka po imei hangi lapsut ya kata kapa ngi ong kajaka kapa kentang tambat kapa ri tam ha po jungi ki breu ya ki bangi khot hakasi ka jing ya tiblem dei hangta ha bangi yo sngew ya kasur jong ublei yo sngew ya kasur jong ublei ha ka jing ya tiblem jengi henrei ni ngim ji asngau ya ka ne ka jing ya tiblem namar ngim ji hui kai ya ka ban sngu tu ya ka sur jong ublei te ngim sngu tu ka de ka sur jong ublei ne em tu bun sin kata ka jing bom sngu tu jongi ka jing bom hi kai jongi ya ka jing ya tiblem ka penlong yangi ban kulmar jengmut ban le ya ka jing bakla bat ya ka bom te. Te nomor kata ban skutu ya ka sur jing e jing ublei ha ka jing ti blem jungi ni de ban le ayu nomor kata. Kumnongin hikai ya la ka jong ka jing ya ti blem kalenti ba bhatam ban hikai ya jing ti blem pule ya ka ne ka kot nadu slaba ni kong hadu slaba khadu man kasngi. Sisin sisnem ni de ban pendep yakine kisla barok. Yakine kisla barok. Sisin sisnem.
lada pipule san lenong sisngi sisnem piladap. Te da kapapule yakane te pinsa yo jing hikai. Bat ka jing atiblem jing ikan sa yo jing hikai. Bun kibriu hakane kajuk ka jing atiblem kaladu. Nama kata kim yo sngau shu ya ka jing ij jong ublei. Bat habangim yo sngau shu ya ka sur jing ij jing ublei. Ya ka sur jong ngen yo sngau. Yen sa yo sngau ya ka sur kepa per kepa pensutenat ningkong re hadin ka penrem yangi ka sur jong no jong u angel jong ka jing sai u angel jong ka jing sai Lucifer kamut u angel jong ka jing sai Lucifer wanak Latin lux kamut ka jing sai unong ra jing sai Lucifer de unong ra jing sai ura jing sai ha kaim uang kumno si syase pimlong ban bam yu so bodan ha pedeng jong ka keper si syase uan ra jing sai de nam de ban pli ki khmat ban kili jing kili si syase de upen perkat. Namaru blei ukang ya pi ban bami tu so hapdeng jong kakper kapeni ba ublei it purare ya pi. Kene kaju kasur kawanrung haki yang kisem jongi. Pi dah tip se ba ipa jong pi it ya pi. Ulok jong pi it bahaya pi, kalok jong pi ka it bahaya pi. Pim tip atu kasi lale ayu une u angel barak jing sai ubu jingkili ya ke ban artatin ya ka jing te jia ayu ya kaim karak ong shisha lada ublei u belai u khanglat te to ngaru ngan ko ngu ya kene ka sur jong me te kala ko ngu de nam de la ko ngu te enda u adam ru la ko ngu ya kaim jia ayu enda kila ada blek jing bom ko ngu kila le ka pop sarong kisngeu ba kila lengkhoi denam de kisngeu ba kila lengkhoi baning kong singeu lengkhoi te anda lengkhoi ngisngeu le rain denam de le rain nang ta ka pa ar ka jing ting baning kong singeu le rain ba ar jing ting te ladangi ko ngu ya kane kasur ba ublei it yangi te ni ya kendu ya kane ki arteli haji im jungi man kasiru uksuit ningkong yangi uong kumba uong yu adam bat ka im ban ong yangi to le ya kane le ya katai uong kam le da phile yangi katolik le ki pangi don sakramen jing pla uong salayu dala ada blek salik pla le na kale amlei le re da ada blek pilili pla no salayu pil yo jing map de nam de te ngi perkat siapa ngi katolik le dala po bru ngi li pla lab yang ladap kamlong re kumta endai ngi ale ya kan kapop marang ibun saudong jengi ki katolik jengi hiru ki we ki kristan ru ki le la kale ya kapop ki ko ngu ya kan kasur Ndra le jia ayu le rain baar ting ni le rain ban ni pau ban le jinga seng det mas ni singu le rain om don ba ong ai ru em tong ba ngi hi dala ding ong singu le rain ong le de singu le rain ban le yo kitip utu tip padar tip sister tip utu bar kha kitip le rain de ong lada ong jale jing seng no am sku klan mata kasni kamde kam klan kamet kam klan kamen sim de une soitan ule kumta nang ta kapaar wan ra jing ting da le ble pop don jing ting tip lada li phalaru ublei umap ne em yanga ko teng ru ki kristan ba bha katolik ba haru ndra de phalaru kisnyo
Ngalayo jing maaf ne em. Dan em bas ngau kum ta teng ma. Yo don, yo perkhat bha. Namar nyilam lin palat, ladep lek pop, lek pla, nyim don jing sngau, kane ke jing e jo blei, usoi tan ulah penyap, ha ke jing ati blem jongi kalayap. Ke jing ati blem jongi kala yap. Nyi pentri kamtang ya ke jing tip om desu da ke jing e ya blei. Takadau ni don jing lek rain bat jing ting. Tehen rei ujisu nak banta jungi ulale ayu. Nadu kan deka khalip mat hakapor jong adam bat ka emru blei ulale ayu bandai ke jing la rain jengki. Ulah penyap ya ulang berat. Nata ulah tap ulah sop yaki daka sni lang berat. Denom de kitab Genesis don. Kitab Genesis. Nikong kitab ilade daki sela. Tu blei empat biang mantap dah kislah. Dia mantap bahaya kamer bro kawai. Te u penyap ya u lang berat. Te ha kan ni kajuk bakhaduk menta. U tau lang berat. U tau lang berat. Hakmi ukun lang berat jong blei. Bakit no ya ki pop ka pertei. Di Jisu. Jisu menta ulong lang berat hi. Tak kapa sim ya kane ka do jongi kapa la sha le rain baladap jing ting kepala ngam haka jing yap ban pen im banam don jing le rain shu banam don jing ting shu banam don jing yap shu usim ya kata ka met jongi bat u pelait luit pass over u klalong yelade u pass over lam ulang berat Pasca kemud ban light na kawe ke jaka syakawe pat ke jaka ni light lengba ujisu na ka jing yap syaka jing im ni pass over na kawe ke liang syakawe ka liang ni pass over di ujisu uwan long lang brot hi hakpor jong adam bat ka im ublei usim ya ulang brot umrat peniap nangta ya katu kasni sa sop. Tingi pat katu kajing sop ya adam bat kaim kajing sop yang ngi mata kidai ki e. Kajing sop nak banta jungi kidai nak banta jungi ki Kristan badai hok ki Kristan. Muna badai hok Kristan ki Katolik la sop yang ngi ta ki jing ai jong ki sakramen. Hato kani kajing don jong ki jing don tang habalang Katolik 6% hooi. 6% hoot. Te ujisu laweng no ek ne jing le rain. But nyidap da ke jing sungu yo Jisu. Nyong nyaro eme ke Jisu. Siti benikong Petrus nong baar dekat arpo sao. Namar hau Jisu Kris ngi shem ke jing it bapura but ke jing im bapura jong ke jing ai jing im jong ble yangi ngin pule de sur ka bajam kane kan penlait luit yangi iwe pe iwe. Pi badon jing pang jing sitom, pi badon jing kuslai jing im, pi badon kano ka jing syam ka jing im jong pi. Pule bun sin ya kan dekat. Iwei Petrus ar pusau. Pule jam berkhoi de sur bajam. Ha ka met jong ulaba ya ki pop jongi ha ka ding pna. Ba da ka pa yabdu ya ka pop ngin dop im ha ka hok. Da ka jing mong jong la pen kot ya pi. Pulai jam sa sisin ha kamet jong ulaba ya kipop jongi ha kading pna ba da ka payabdu ya ka pop ngin im ha ka hok da ki jing mong jong lapen kat ya pi kanangut badan jing pang jing sistem rakti soba badan jing pang jing sistem ha kamet hang ni ong da ka sur ka pajam da ka pang dang rai ki kiti ha ka jaka ban ong pi ong nga da ki jing mong jong lapen kot yang nga ong laisin de sur ke pajam da ki jing mong jong lapen kot yang nga da ki jing mong jong lapen kot yang nga da ki jing mong jong lapen kot yang nga to ngin nget bat ngi menjure kene da bang ong jam amen amen amen
Amen. Nyet bakane kaktin katrikam hakamet jong pi kajingmut jong pi hakamen sim jong pi barok kawe bakan so urlong ujisu ha ka gospel kat Markus long ka kharwe khot ar sawang kumno haba phidwai nyet ba philayo ya katakan salong ka jong pi te pi berkhoi barakti ba pi singa ba pi don kam ya kane ka bor jong jing ta jong Jisu nadu kane ka klimat ba phila tip ya kane ka khot ong si ong bila hajika jing duai rosari kublai ke Maria sim de sumbo rosari ong si ong ekane da ki jing mong jong u lapen kot yanga da ki jing mong jong u lapen kot yanga da ki jing mong jong u lapen kot yanga pat phin sasyam ningkong kadak jong jing trekam jong kane ka tin bodon bor ka jing su khriat hapi bat phin ra sngew ya kata tikna kala trekam hapi. Haleluya. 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 Te ujisu ukot yangi bangin nyai sa ha ka jing e jong u. Ngala i dia pi da ka jing e bom jukut to yai sa ha ka jing e jonga ngijur wai berbor. Nangta Yohanes lai. Yohanes lai. Yohanes lai khandriu. Hooj ublei ulait kata-kata ya ka perthei ba ula IT no ilau kun ba marwei ba baro ubanget hau onom yap henrei unyo ya ka jing im bom jukut te hadu kane ka jing e jong ublei yangi ba upha ya kun la jong ban yap na ka banta ki breu ba pop ubahok uyap na ka banta ki ba pop ong apostol ubahok uyap na ka banta ki ba pop Don mano-manoru hangnya percaya ban yap nak kepentau bapop. Lesen nak kepentau ki babha. Lesen ngila ban syak sitom nak kepentau jengki. Rai nak kepentau bapop. Don mano-mano kebaya srim. Lesen don wei breu ya uba wei padar uba kerteng. Mak 9 kolbe upadar uyap nak kepentau jeng wei pat ubreu. Henrei ka jeng yap jeng Jisu kalong ke bakhampalat. Ni la lepop tama ujisu ula yap nak kepentai jengi. Kene ke jing krau jong ke jing e jong blei yangi. Henrei teng lese yo ngi sngew halade bo blei e re yanga. Teng ke jing kendu jong ke jing im subu unuksa. Imei isi tom jur. Ngala doai novena. Kendai sengi. Kendai benai. Henrei haka jaka ba inang koit ijur penbanjing sitom ikhalat no. Tinggi kili lade. Lada ublei udon. Balai umyok sngeu kasur jonga. Habang atuai. Tinggi ong ublei ngi penkut. Ublei yanga. Henrei ngim siam la kili lade. Hato kalong kapadai neem. Kadbang adang duai. Ngalapen hun neem. Ngalapen subhan neem. Ya ublei. Namara rangi duai katkum kajing sngeu jongi. Henrei om katkum kamon ublei. Lano ru kajing duai jongi kampoi. Yo la singi duai tambangi don jing isi yano re yano. Ngamap re yano. Ngadon kamen sim ban penher keput yano re yano. Akan tat buram yano re yano. Kamtam yaki bahalor kabalang. Yaki lengdok. Yo bishop ti ublei unom ya sngeu. Nyika ya kasyatri, nyikup slap tingim ji. Uslap tong bangim siamla ji. Nyiduai tong ba empoi resyate. Henrei ngi ong pede ublei yangi. Mono bom manga bom Om dei ublei. Ublei uyaine ka jing jong u nadu ka jing sedang jong ka bom jukut. Nadu ka jing sedang jong ka bom jukut. Ublei om don jing sedang. Te nadu kita kipor. Kajing ijung blei kalau don lupa. Te nomor kata perkat nak kepentai jungi. Usapa elau jong ukun. Hang ne thok ba marwei. Don tang uwei ukun. Babaro ubanget hau unom yap. Henrei unyo ya kajing im bom jukut. Ngide ban nget ba ublei uit yangi. Ngide ban nget
ba ublei ulapa yo Jisu ban pen im yangi. Bat ngan sa im, ngan sa koj, ngan sa lait luit. Te nang ta syuk ngil pule tuka babut. Ublei syem lapa ilau kun sya kepertei ban pen rem yaka. Hendrei ban long unong pen im jongka. Keek bau basawa saudong jengi ublei ulong ublei uba pen sitom. Ublei ulong uba pen sitom. U angel jong ke jing sai uang petse hajutang berim. Jiayu tu ki breu ki balepop. Ublei penyap sendan jaki. De ublei uba pen sitom. Hato kadai sisa kumta. Kamdei re kumta. Kamdei re kumta. Ublei wan dong ba jong kun jong u sya pertei om ban penrem reban long unong pen im jongka. Ban long unong pen im jongka. Te yakane ken bangi dei ban pele jemut bah. Nang ta susu wong kumno. Te bokat pra yau tau banget hau kun en om bisar. Te ek bangi dei ban le ban nget. Ek bangi dei ban le nak leng jongi dei ban nget. Yau kenja bom nget lalak penrem lupa. Te ladang nget ken sak penrem. Rela dang nget te ngin sayo ya kajing im bom jukut. Bangi siam ha ke dekat ke ba kan riu. Namar siam lange jau kun jong ublei te la penrem. Nang ta dekat ba arpau. Jar ubale ya ki kam sniu uisi ya kajing sai. Bat umwan sya kajing sai. Namar kwa ba entat ya ki kam sniu jong u. U Adam bat ka im kilari. Nyiru hapangi le sniu nyiri. Te u Jisu u batai hangi hangne ba ladang ngile sniu ngidon ha ka jingdum. Te ngidei ban kala ka bomut. Kala na ka jingdum sya ka jing sai. Kumno ngi wan sa ka jing sai ta ka ba ngile hangta habadon ka jing sai. Hangno don jing sai hangta habadon u Jisu ngin sa mi na ka jingdum sya ka jing sai. Bat nang ta ka babut mano ban poi sya ka jing sai uta ubale ya ka ba sya uwan sya ka jing sai khot ar puwe. Uta ubale ya ka ba sya uwan sya ka jing sai. Kenang ba ka jing sai kan du pen pau ya ki kam jong u ba ulale da ka ba ko ngo ya ublei. Sya ka jing sya da ka jing ko ngo. Habangi ko ngo. Jen lada u Adam bat ka im kila ko ngo wat lej bam. Te ngi hadu menta ngin om don jing sitom jing jenjar. Bat en om don jing yap. Ngim don kaman kuslai sepangka bam. Ngim don kamban kuslai yo don batu, yo don ba penyap ba kumne kumtai. Barakhoit bat breu bat merat ngi ya imlang hakajing suk. Te re namar ba ila nget kumta ya soitan te lawan kari jong kajing dum. Ukris ulayap na kabenta jongi kadba ngidang long kinong pop. Ngidang long kinong syun. Ngidang long kinong pop. Pangilong kinong pop, ngilong kinong syun jong ublei. Kinong syun jong ublei. Roman san, ini Roman san kene. Sisi Roman san. Namar wat haba ngidang long kinong syun lapen yasuk yengi. Bat ublei da kajing yap ukun jong u. Kano lei ngi kibala yasuk ngin salat im da kajing im jong u. Te habangi long hakapop ngilong kinong syun jong ublei. Rei u Paulus u tho haki nong Rom pat sangiru. Namar wat habang ngidang long kinong syun lapen yasuk yang ibat ublei. Kene kajing long ru kakot yangi. Ba ngin ij om tang yo ublei. Om tang ya kitu kiba ij yangi. Heriban ij yakinong syun jongiru. Ujisu wan padu kwat yangi ban ij yakinong syun jongi. Hato pila ban ij yakinong syun. Jenjar ban ij yakinong syun. Wadi kitu bom syun yangiru
ngim it ti yakin nong shun le sa changai ba wadaki badai si para trai ru teng yakini katai ya surut katai lada wan ubak nang tai ubadu ulet nak satu lawan kong hek nang tu kong deng lek nak satu teng ba khot jinga thok khon ru bomban sel awan khot te shu lek di sha lek nak si ying kum kita ti khamtam wat si pararu long kum ta khamtam le yakin nong shun la ban it sim nuksa katengah kebasak kenjat bol man kamit haying kala ban it yau tu ban it yau tu unong shun ba penlong bol ya kaman kasngi hato kalong kapasuk ne kumno ne long kapasuk ni kena badang le school apa man kasngi pilai school don makren bisni berbor ya pi itu pensoy berbor sepang jeng pi pila ban it itu para kena school la ban it la ra ong ban it pi don haman sim ngan sayo okalat denom de ngan sayo okalat te kamde kapasuk re ujisu wang i yaki nong shun kade kepa re lada ni i yaki nong shun kumba u Francis Assisi pa ulet sha Jerusalem te atu kipor ulet pilgrim sha Holy Land te yau tu hedo jong ki muslim mo wang beruler da ki kam ba uang ni i jepi te baru sumaru ya kitu kiba mensau bare muslim bom de muslim ru te kumta uyalap kumta te ule ya kan hukum kata kakam badai namar kata ya u Francis Assisi la ni nam ya u Chris Baar ni nam ya u Chris Baar Francis Assisi Francis Jongka Assisi bad udon ru ya kidak mong jong jisu hakamet jong u tiaru umju tia ama kumangi tia aram siang tusok la ka ru yang ka tongin ya wat ka kham jam mu ule tia bet halantang sudah singkle da uding ba pelon kum tau tia mau te u Chris Baar ong ya u te jisu khot yang iban le ya kane ban it ya ki pramarjan ban it ya ki pramarjan ban it ya ki khna nang ta ban it ya ki baduk kane gari jing khot yang i mata kasngi de singi buram jongka sing buram Mother Teresa it ya ki baduk it ya ki pasha ino tu ki pasu thia surok pasanyang lengkut Mother Teresa ka le ka im shisha nomor ba men step kalayo Jisu kali ai Jisu ya kitu bomdon Jisu kene gidi jing khot yang i we pe we habangi ong ngialap ya tin it ya ki Kristan ki bani kong la itu ya ki namar ki ya it mar kiliang yang i ki Kristan menta la itu ba ki de ki Kristan namar ki ya kawang kti mar kiliang Kristan ka nam soitan ka kam ni hapan kala ka pamut na pi bawan retreat balai pen kala pamut seying dalai pai ngim de siu banlong Kristan ka nam soitan ka kam ni de banlong Kris habang Kristan kemut ngidai kiwe pat ki Kris tengi hab ban ai ya ka jing i u Kris enda ngila yo ya ka jing i jong u Kris kumno ngi ki Kristan Katolik ngi yo jing i jong Kris Kristan Katolik kumno ki yo jing i jong Kris kumno ki kendu yo Kris sakramen kabalong ha sakramen juki sakramen berkhoj gede ka ka Eucharis sakramen hala ki sakramen berkhoj gede ka Eucharis nanta baar ngiyo ki jing kudup jong blai hangno ha ka sakramen jing pen yasuk ublai u ap yangi uba deng kong he kalawan nga ap la si benai la arsnem la si posnem ni la wan ra statik siar wan ra juti badang thomai ot ka blang ot ka masi ot ka siar ngin ya khawai ngin ya kemen hakini artli ngi ya kendu ya ka jing e jong blai kum ki Kristan Katolik ngimde pan klet ya kene pat ngimde pan sya pan thame hanoru namar ki ong
ki Katolik ki mane kepu. Hang na hang tu don Jisu, om don Jisu hang tu de kepu. Kadek tang kadak bangi ken mau ya kajing kawai bakhadu jong ukris. Angel Gabriel un soong. Jiro hake exam jong pi. Nya kendu sisa yu blai baim habangi le cayu kharis bokhui. Hang ta ngiyo ya kajing I jong blai bakdup yangi. Ublai ulang kawai bat ngi. Ngi kibriu. Habangi syong kurim. Ngilang kawai utengah bat ke tengah kawai kadok. Hari habang ngangalong kawai bat ujisu. Nadu usnyu hadu tersim kejat ngalong kawai bat ujisu. Kampalat ya kajing ngalong kawai utengah bat ke tengah kajing ngalong kawai jong ngabat jisu. Kat nosin pelaperkat ya kata. Apa pilih mas kan nosin. Nadu bengi lapri yang kominian banikong hadu mata kasngi. Kan nosin pelaperkat ya kata kajing ngalong kawai jong ngabat jisu. Kan nungun pelaperkat kumta. Pelaperkat teng. Dari baru-baru lakun roy sisin arsin pelaperkat kumta. Nera you try. Kane kede ke jingjia pa sisya te. Kene de jingjia pa sisya. Na kata kadau ngakan mau. Doong kumta ngakan mau kasih ti banikong jong Paulus apostol. Kalau nong ti banikong Paulus apostol sekinong Korin long kepan riu. Boleh dekat bakat san. Pim yo I ba ki met jong pi kilong ki dekat jong ukris. Hato pin sim ya ki dekat met ukris ba pin penlong ki dekat met jong kanuti da lele ruem. Da lele ruem. Ngangayo ya ke jemut ya ke pangatang sudap ong nakane ke dekat. Habangi priang yo Jisu ujisu udon habar khoi ke dekat met jongi nadu snyu hadu tersim kejat. Kejing I jong kejing kwa banyolong kawai jong Jisu ban ngi. Kalong kawa per na kejing per barok. Na kata kadau lada nyi berkhoi nyi dilang sistar no dilang padar no bes palat. Uleng dok so blei ubat yo Jisu hakti. Ubat yo Jisu hakti. Ukpu bali ukala blei hakti jong Naka ni kadau ni hapan doai naka panta kiling dok soblei bakinom hap haka pop. Lada om don leng dok soblei su lakut jinglong Katolik. Lakut. Ngimyo su ban lej mas. Ni su lej jingya seng. Ni su lej jingya seng. Ting hapan doai. Kenang ba kajingi jumblei kanwan hangi klam sange. Pat ngiyo ya kane kajingi ke baklam sange mentah. Ngidang yo ya kane kajingi jumblei ke baklam sange. Pikeman na em banlong Katolik. Pikeman na em nga kemen banlong Katolik. Denum dai. Om don mano-manoru kawai kanyam hang ne hasla pertei. Ba ai daublei yala dehi hakipriu. Om don uno ublei ru haka pertei. Ba unwan ban yap na kapentaki briu. Kajing iet ke ba per jong blei jongi bat ki wei pat ki blei. Henry teng ngi penlong blei ya kaspa. Ngi penlong blei ya kajing babriu. Mara ki dang step men step. Ngiken mau ya no. Ki kena school kiken mau. Ngalak kelet menin tho muak. Mara ki kemar pat sai kopi tho muak. Nyi ki kemi ki pa nyong ani. Sibet hablek kan kam lek kam ngapendep kam urut mentangan king sai kemat ngan disangan lek urut. Hang no blei ladon hak tu kapor. Om siam don blei. Monoblong blei kakot nam taki kena school ki kam ki jam nak kabentai jongi kaspa nak kabentai jongi temut perkat elade ladang ile kumne man kasngi kili elade hato ngai joble ladang ale kumne answer ke jawab ke de em rei bun sini ong ladak kili hato pi nam yo blei kanong gon parak rakti pa ijo blei ong ijo blei ngiya rakti ijo blei
ngim siam la mara khi man step kan mau ya no ngiken mau ya udaling denem dai ngiken mau ya udaling spa udaling bodon daling mo udaling utu ne kadaling kitu kide ki blai jongi bangi ken mau dang step re udaling bangi di ken mau dari mana ujisu ublai ukpa ublai uman simba kuit marsen kindit wat lapi dong ani dang kuat ya pide ban sedang ha kerteng ukpa badukun man simba kuit ki artat let syut biniat sim kamok sait ka khamat duai kat nang syut biniat pi perkat ayu kat nang syut biniat pi perkat ayu uto lekato ka jing perkat jing pi kat nang syut biniat men step dang step uto de blai jong pi uto de daling jong pi lada de ka video tu ka mobile pi ken mau kat nang syut biniat minen mit cuman tiang ngape tu ka film ani isten ai ani nga komik nga minen mit ngape tu ka film nga la yam kat nang syut biniat tu de blai jong pi tu de blai jong a Kristan ba ichi sayo blai kadang syubniat kadang sai khamat ngile amno ku blai sibun Jisu blai sibun ngalaki ngaklem lele klempang page email kipara kidang thank you Jesus kita ngide bendan hai jimut perkhat jengi ladangi sedang kumta kapen i how blai ba kad hadonot jengi ngidon yau kat ba ngile kan saman baha Roman pra arpu pra. Kat bangi le kansa man bha. Roman pra arpu pra. Nyitip ba hakito kiba i dia ublei hi upan trelang ya ki e baro sya ka jing bha. Hakito ken ya ki balamang ban khot kat kum ka jing thmu jong u. Layok pule sama pi pule jam nyitip baha kitu kiba ya ublei hi upen trelang ya ki e baro sya ka jing bha to pule tang hang tu ong sesin nyitip baha kitu kiba ya ublei hi upen trelang ya ki e baro sya ka jing bha mono bakwa ka bela ka singi ka biang mono bakwa man pas bha mono bakwa jing suk haing hasem Deban ya ublei. Kumno ngi deban ya ublei? Saurukom ngi deban ya ublei. Kumno? Nadu kadonut jong pi baro. Nadu kamen sim jong pi baro. Nadu ka jingmut jong pi baro. Nadu ka bor jong pi baro. Saurukom. Wang yang sisin ngi deban ya ublei. Nadu kadonut jong i baro. Nadu kamen sim jong i baro. Nadu ka jingmut jongi baro, pat nadu ka bor jongi baro. Ladangi i yoblei hakane karukom te kumno Roman pra arpu pra kansa urlong nakabanta jongpi. Kene kadairu kawai ka record Bible ka phila ban repeat man kasngi lada pikwa ban yo jingkerku im jongpi. Ka katang jongka record Sti sakindong Rom dekat alenong pra dekat arpo pra ya ka jing ke ba krauta me jung Jisu ule halor ka ding phna but don langut ki breu ki kerteng kumne ka Elizabeth bakhuj ka sim jong ka hangare kat bat ka Matilda bat ka Bridget bakhuj kini langut ki long kume Langut ki longkemi kila ayu kila kwa bantip hadu kano Jisu ulah syak sitom bat kila ya kerpat sirhem bat dua sirhem berabor nak banta banyo ya kan ke jing tip pada Jisu ulah jubab ya ke jing jubab jongki bat ken mau lesi pinsa ken mau ya kan dengan ong kumne Jisu ulah ong haki ya kan kumne Pelai jemut Jisu wang hakin ki langut ki long kemi. Totip baki sipai ki ngatiar ki ladon sispa san pongut. Sipai ki ngatiar. Kito ki babut nadin jonga habang ala syakte ki long ar pulai ngut.
Satok ikan nomor Habakut mah satok sibit. Keberangkam kepada Habakut. Kini di jingga tu susah skor. Kisipai kirang pak sipai baai hukum kiladon prapulai ngut. Kijing syak kura ha kakli kilong sispa san pausin. Ha kakpo jonga sispa prasin. Kijing syak kenjat ha kiterpeng jonga kilong praposin. Lapatan yanga da kapate da kitelai nausnyu jonga arpo sausin. Kijing syak bentil ha kakmat jonga sispa praposin. Ngala syak syok ha kamet jonga nriu hajar nriu spa nriu pun nriu sin. Ngala syak tit ha kakli sispa siposin. Ngala syak kenyat jubor pat ha kapor kat arbeje la penyeng yanga da kapatan na usnyu. La syak dung da kisyak pat syak pajut na nyu tumo arpulai sin. Ki jingmong ha kakli kidon arpo teli. Kisyak na tu kisyak bapen la pen deng hau ki la syak dung kidon hang tu nyau pu arteli. Ki jingdung jeng kisyak ha kakli kilong sispa sipau teli. Kisyak kiba kam ngam jiliu haka klik kilong lai teli. Hadien kane ngalasyak sempat bat la penriam yang ngakum usim. Kijing mong haka met barok kilong si hajar teli. Kisipai kibayalam yang sakal beri kidon druspa pra hangut. Kito kiba pej yang kidon lai ngut. Bat kito kiba keren ben yang kidon si hajar prangut. Kajin jau senam kiba ngala play kilong arpu pra hajar saus pa lai posen jau. Laku meno film kin mau tu ki nambar berkhoi laku meno kane ka nambar film dei ban klet. Kana senjau jisu jau senam na ka bantai jungi arpu pra hajar saus pa lai posen jau. Hadu kane jisu o sacrifice namar ba u yangi kinong pop ba ngindup poi ha sadem jong ukpa. Tinmar kata tu ngimdei ban shifting, ngimdei ban kuslai, namarba ublei nakabanta jongi, ule tang yaki nakabanta kajing man bah jongi. Hei ngisiam ya kata Jeremiah long par kendai dekat kadway dekat sau, kadway dekat sau, ngipetang dekat ke kadway. Nabang atip ya kajing temu bangadon nakabanta jongpi uang utrai kalong kasaindur nakabanta kajing manbha om nakabanta kajing sniu ban ai api kajing kermen bapura nakabanta lai shai lai sisingi tu ublei umkwa yangi ba ngindon ha kajing du jing kermen re ukwa yangi bandon kalawei kaba dap jing kermen bat kaba pernai. Mau nu snem jubili ni repeat berbuar ya kane ke dekat ka city sya kinong room san ka jingkermen kan ompen babe. Ka jingkermen kan ompen babe. Pat kalong sisya kumta pat ni kermen pat nginget hakane ka jing thob khoi bangarang sudah pule kene ke dekat bakadu jong kene ke session ke mamanta Jeremiah arpu khandai khadwe. Desa puson bha yakane ba ublei ui jangi haduk kata-kata bat ulale yaki barak khoi nakabanta jungi wat banjau haduk kata ki sembok senam arpu prahajar sauspa laipau senjau para bangi duai bet sengongu nakabanta kane ngilai ngisalai du nabun ki won kejing pta jong haba ujisu wan pau hakini kilong kemi kolong lada ni le buram man kasngi yakane jing jau snam jing jisu ni duai arsin ko kpa jungi arsin kuble ko maria arsin kaburam man kasngi nakabanta laisnem laptha ulai yakane jing tip hangi kumne panikong ka jing penjam pura bar ka jing map yaki pop jungi baar pinlait na jing sitom jong ka ding penkhoi balai lada pinyap shwa ban kut ki laisnem nakabanta jungpi en ken kumapi la pendep yaki kajing yap jungpi kan long kumju kumapi la place nam kumut pin long tik kumapi yap martir nang tapasan ngan wan hiar na bneng ban wan shau yakamen sim jungpi
Bat ya ka jong ki bahayeng hasem jong pi hadu sau pateng jingkular jong Jisu. Pau kini langut ki long kami. Te tu ke jing I jong try jong Jisu Kris kan song nek berbor hapi hak jing kasem jong pi hak jing jong pi borok kawai bat ya yelek berbor ban nom jengai nak jing I jong u knang ba ni long ki kemen ba jing kermen jong I kan dap da kalawai pa pernai.